Kublai pi baro sasisin bidang supaya pi siap ni ka program lawi ki habjani. Habani ka kinti ki pamenta ni don bani ikong Anisha Khanayor ibadi I project director Jongkatot East Network. Di video banya kren ba shapang ba pensha jingbut shapang hador ka jing sha thambor jongki dongkumi ba group jingkta ya ki dongkumi ba iki khna ha po ka imla salam. Di kum ka NGO ka ba Pietre ba ka ki long kami hapo ka imlang asalang panpet ka pha kamya pa ya ka hok chung ki long kami di bali try ron kam ban phai mat ban kren halor ka jing sha thambor jong ki mok hap ki jong ki long kami hapo yen bat kham tam ko magani ka por jong ni ban da pet mok ni ukram te ni kong ni shap e khuble shibon ye fi serverin ma ka faith foundation ba pila ai yangi ka notice network kum kani ka kabu ma ba ngin yo ban kren bat mania kren shapangka domestic violence leni kata ka jing sha thambor hayeng hasam ka balong ka issue ka ba bun kim ju kren leni kim kwa ban kren ma te nadu bas dang hi kani ka jing khang dam ma tingilai I hi ba ka cases halor ka jing sha thambor jong ki kin thei hayeng hasam kala kyo bha te kat kum ka national commission for women ru jang hapo Delhi ma te kalap record kumba arspa sanpho tali ki cases tang hapadeng ubnai March hadu u April kata it's just 1 month ma tang hapo shibanai kala record hadu arspa sanpho tali ki cases te mangi kum ka organization ru kum ka seng ru nadu ubnai nadu ubnai March hadu ubnai September menta ngila yo kumba hnriu phu prapu hnyo tali ki cases jong ki jing sha thambor jong ki kan thei hayeng hasam but kini ki long ki cases tang ki to ki bar report yangi ki don ki cases ru ki bam tre ban report ki shuwan shingi tang ban yo ban yakran hinre kim ko ban le e te ya kata long ide ban sngo tho ba kani ka jing sha thambor ki kan thei kam dei ba kalong tang hani hapo jela jongi ni hapo ri jongi hinre kalong hi habaro satalak ka perthei te nado hi ba kawan ka jing khang dam ru nado bawan ni klam covid ngilai I ba bon na ki breu ki la do ya ka kamai ka ji te ki skol ki la khang lut but ka bam ru kala duna hapo hayeng hasam te ki breu ru la ong ki breu bakin shong no hayeng but khnang ba kin light na uta banyo ya kata ka jing pang mo jong ta corona dei tang ba ngi dei ban song thu pat hang ne ba ka yeng kam dei ka ba shong shingan na benta baro kumbangi ong stay home stay safe kam dei ba baro kin da shong hayeng shisha ki yo ya kata ka jing shong shingan dei te yaki kan thei bat ki khna kham tam ki ba sha thambor ka yeng ka long ka we ka jaka ba ki shong sir namar ba ki la sha set bet bat bat ki breu ki ba thambori ki te kim don ka lat ban mi na yeng lani ban pan jingirap te ngiyo I ba ki don ka jing sir balada ki mi shabar ki ting yo ukhnyang yo ki yo yu taw khnyang corona bat lada ki shong hayeng ro ba kim la ban lat na kata ka jing sha thambor man la ka sngi dei te kan ka jing sha thambor hayeng hasam ya ki khna bat ki kin thei kalong ka e ka badon kam bha ken ban ya kran ma bat kani ka de ka wei na ki khlam kumbangi onak tin pharang ka shadow pandemic ma pandemic we're talking about ladangi kran phang undiu covid uklam covid udei utawi pandemic tika violence against women lani kata ka jing sha thambor ki kin thei bat ki khna ro ka de sakawai pat ka pandemic te bat ka de ru ka bala don shwa kani ka khlam ru te hinrei bon na ki briu pat ngim I ba kin ya kran te takadaw ken te ka long ka badon kam bha ba ngin ya kran ba ngin ya rat ding khong ya kani ka jing sha thambor jong ki khna bat ki ken thei bat ngimla shu ba ngin super khat bet ba ka de ka kam yeng kam sam lani ka kam shilok namar kata ka de ka wei ka daw ka ba ki briu ki ai ba bale kimla ban yarap ya ki ken thei ki bawan pan jing yarap ba lada don ba
tombor ki kam tam hayeng namar baki om baka de ka kam lok bat ka kam yang kam sem tinga try menta kala de ka por bangin ya kren chapang kane bat ru bangin ya trelang khnang ba ngila ban rat ding khong ya kane ka kam tombor kam sneo ma bat ndei bangin ong bangin phai not nakah ngin phai not laki khmat bangin chusngap